Garviti kayam riu kilaya penbor dau para jaj kado jong kado kesnam jong kesnam pidei ka kun klim po kia ong kaban fikir yu khiuja ya kaspa jong ka ying pidei ka nong sumar jong ka kur kaban penne ya ka khong hatu thi hun ya la ki jong ki khun thei soti ban penjabo ya kasnam urandi usembai udai ban long ubapaka pidei ka kun khatu ka thei sati wat penjabo da kasnam urandi en rei ka ong met sim jonga ka slei da ka jing phabri jong pi ko pai ngalau masudi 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 yêu niu riu po kia ong ken kaya ya chua ban poi se jingjot ayu fi yo i hau ne usri basahap na kajela ayu re kajadu ayu la ai ban motor ka fi nyau ben yo riu ba ka jing i kalong kum ulur step ban motor ba fi labu ki kendon kum u farisi hatu kam labiang bau dei upara kasi patip riu teblei kumangi hey no ya une uvriu bapo kiong shaba ta drong kan wan sho kata kaong met sim jonga ka slei da ka jing phabri jong pi ko pai ka dau masudi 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 ngan jin dala khamla ban long ka jingyam ya ka ying balapra ka jongpi ka jing lamwir ya ka tengah basida wat ka jing pa donut ya ka ying ka jonga Ray